Hynnin ka sngi ka 5 tarik u Jylliew 2024, ki nongshong shnong jong ka shnong Puriang kiba don ïa ki jaka rep ki jaka riang ha ka shnong Sung Muskut ki la ïa mih paidbah langkhrui ban leit ïarep lang ha ki jaka ki jong ki, namar la kynnoh ba ki la don katto katne ngut na ki nongshong shnong jong ka Sung Muskut kiba la wan ban rep jubor bad ban knieh jubor ïa kine ki jaka kiba long trai da kiba dei na ka shnong Puriang, kiba la rep la riang ha kane ka jaka mynta da ki spah snem, pynpaw ki paidbah jong kane ka shnong. Shuh shuh ki la pynpaw ba tang namar ba kine ki jaka ki hap ha ka jingpeit ka jingkhmih u Daloi bad u Sordar ka shnong Sung Muskut, don na ki nongshong shnong pat kiba la ïashim kabu bad rep jubor ha kine ki jaka. Ki paidbah ka shnong Puriang kiba la buh ruh ka jingkylli hato ki nongshong shnong kim don hok mo ban don ka jaka sha kiwei pat ki shnong. Shuh shuh la ïathuh ruh ba kine ki briew man ka por ki dei kiba ju pynthut bad rep jubor beit kum ha ki por mynmiet. Na ka liang jong ki kiba don jaka man ka por ki la ju leit ïakynduh ïa u Daloi bad u Sordar ban pan kot jingpynshisha na ki. Hynrei na ka liang jong kine ki nongsynshar shnong synshar raid kim patiaw ei ei bad ki dawa da ka dor kaba heh bad ym sngewkot bor shuh ban siew kynnoh kiba don jaka ha kane ka shnong. Ha kine ki jaka rep ki trai kper kim nud satia ban leit rep marwei namar ba kine ki briew kiba dei na ka shnong Sung Muskut ki ju byrngem byrsit beit ïa ki. Bad dei na kane ka daw hynnin ka sngi ki nongshong shnong ka Puriang kiba don jaka ha Sung Muskut ryngkat bad ki paidbah ki la mih langkhrui ban leit rep ha kine ki kper ban pyni ïa ka hok longtrai lajong. Na ka liang ki nongrep kiba don jaka ha kane ka shnong ki kyntu ruh ïa ki bor jong ka aiñ ba kan tuklar lem halor kane ka kam. Im bi mo tang hane sung. Im bi jong phi tang sung. Hap donkam phi li jingmulong li sto sto sto. Hap donkam long ka jingïa im lang. Mynta tang ba ka daw ba i la i la da ka spah snem la i rep ne jong phi tip phi tang i lan jubor phi. Shi ïing shi sem ma jong phi. Kine ki kur kine shi ïing sem sar kine. Ki prar kmie don shi mama shi khun shi kti. Tang ba long te ki long. Action. Ki ïoh te. Action. Ki me sutho kata. Ngi sutho ba jong phi, shim kabu phi ong ba shi ba hap ne sung, ka mut i rep i kat ki ba rep, ïoh. Nga tip i kata ka sur. Nga tip ri nang i nang i lam nga tip ri sur ki jong phi. Kat i bynot rep, ka mut, ïoh bai. Kata shi ka jingmut, ha ka jingmut jong phi. Tang ba mynta i nongpynring i khlem lar ne ban pynïoh snam, la i re ban ïoh shon, la i re ban ïoh shni, ban ïoh shoh ïoh dat. Rah i kane, shi na ka daw ba la riap, jong phi rah phi la riap. Ïeng la ka hok la. Shi re ba long la phi la ong phi ïoh kumno kumno. I la i re da kata ka sur. I la i long ban pynbeit kane shi ka jong i. I don hok i re nongpynring em ka ne. Jong phi par khoi ba tip. Ba em ka nongpynring ne bila ban ïoh suk i sain phi re ban hun phi re ba ka mut kubur ba kane shi ka nongpynring. Tang na ka daw ba long lehse na ka liang jong u Daloi ruh i la li ban pan kot. Ai u re, na u Sordar ruh ai u re. Long kata ka jingmut khlaw kata. Pra ma i pra Khasi, shi kin ban ïa sngew lang. I ruh khlem knieh ra jong phi. Jong phi shi kin ba knieh jong i. Mynta ka jingjynjar, mynta da ki spah snem sar kane. Kane ka jingeh, wat jong phi bun kam man ka por ban wan shane. Te ngi leh kumno? I hap wan ngi leh pynbeit ban wan ïarep lang namar ngim nud. Marwei ruh ngim nud namar ki maham. Shitiang miet ruh ki ïa thang ïa ka ïing shane ngim tip mano. Tang u don ba thang ïa ka ïing la bun tylli shane ngi la ai FIR ruh. Ki jaka rep ba rep sha rep jubor don ki jingrep tang mynta ruh hato ha khmat don u jingthung u ïa u so u ne ne. Ki rep jubor synñiam ruh u synsar ruh ki rep ne. Ki don ba phut tang ngim ong ïa no ngim ong kyrteng tang ba. Hangto don ba phut. Don he. Ta ka daw. Long. Ino kumno? Don diary. Ngi don bor ïa kane ka jaka. Kaba ka jaka jong ngi ka dei kaba la rep naduh ngi long kumah. I mei i pa jong ngi. Kane ki mei i dap, naduh ki mei bu. Ki long ki mei pa kmen ka jong ngi. La ïoh bam la im na kane ka jaka. Te mynta pat ki nongshong ki wan ïeh jubor. Bad ki phut ruh ïa ki jingthung ki jong ngi. Na kane ka jaka kaba ngi rep, leh don bor, lada kim leh mynsngi, ki leh da miet. Te sngewbha ki bor kiba halor ba phin khia ïa kane. Na ka bynta ka lawei ka jong ngi, kiba duk khamtam. Ngi kiba im, ngi kiba shah neh ka rep ka reng, ka riang. Te ngi kyrpad ïa phi shisien ba phin peit ba ngan jngoh. Te ngi la pan ruh ïa ka sign na u Doloi bad na u Sordar shnong jong ka Sung ba un sign ïa kane ka kot ka jong ngi ban pynshisha, hynrei um treh, u leh don bor bad u knieh ïa kane ka jaka da ka bor ka jong u. I kam ka shnong Puring dap i da ka jong shisha i kaba khraw ba namar ba ka jaka riap i la riap i da ka pah ka spah ka sniam. Te don pat kine kiba nongshong shnong jong ka shnong Maskut. Te pyntieng pynsmit ki i wat ïa ka ksiar ka jong i. Te i ban seh i leh ban riap i ban ïariap paidbah i kumne, ban ïa wan synran lang i kumne da ïa bun ïa bun. Namar ba riap marwei arngut i tieng i. Namar i ka hok ka jong i, i bang seh i re ban ïalam i kumne ïa bun. Namar i kam ka shnong Puring. Te nga kyrpad ne ïa ka shnong, ïa kito kiba shu peit ïa i. Te ban kham ban ïarap liam ki na bynta jong i. Te i pliang em hok i re mo kum ka shnong Puring ban ïa don bynta, ban ïa don kiar i ka jaka i, ka kiar i kaba la don lypa ruh, pliang don hok i re mo ban kiam i para Meghalaya, para pliang ki briew kiba don jaka sha ka liang ka dong jong ka sor jong ka chiwi, pliang don hok i re mo ban ïam jaka ki. I naduh mynshuwa mynshuwa i la ïam i kane ka jaka ka bynta, katba mynta pat kine ki katto katne ngut jong kine ki Maskut wan ki ban pynteng ban pynsmit ïa i, riap ki, shim ki, leh bor ki ïa kane ka jingriap jingring jong i. Te wat da kwah i ban leh kot leh sla ruh, pan ki da kate ka pisa ka ban sngewlah shuh i re ban sngew ïa kei. Te kum u Daloi, kum u Sordar shnong, kwah u na i ka pisa ba heh ba heh. Te wat hapdeng ka jingriap jong i ba ïam kine ki jingriap ki jingring i ruh, kei leh kot leh sla beit ki ïa lade ki. Katba ïa da pan pat ma i, pan ki ka pisa kaba heh ba heh. Te nga kyrpad nga ïa shongthei ba shi hok ban ïa peit ïa kane ka duk ka suk ka jong i ka shnong Puring. Kyrpad ïa phi ban kham ban ïa shim bynta liam phi ban ïarap ïa i. Te tang. I peit, nga da ong ban u kumne ne. U Sung nga da ong ban u. Peit. Ba lei riap te jaka ka hok ka bai riap. Nga da ong ne. Peit Puring i nane sik mat te ai. Te ïa kane ka ma ïam pa. To ko khot ko pli. Jaka mata da. Ma phi li tang shuli shuli Puring la ithuh rukom tip rukom sbait ki chui. Khano ka dur. Tang ka jingkrai snow jong phi. Biak, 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 biak shiliang, biak shiliang, biak shiliang. Kine ki nongrep ban rep ha kine ki jaka la chong la chong jong ki. Lehse na ka liang jong ki ba shong shnong hangne la kin pynmih da kawei pat khubor, lehse ba bakla kin kam ba kine ki jaka jong ki. Te to tip ba kine ki jaka jong kine ki ba rep, jong kine ki nongrep jong ki ba nong Puriang ka dei ka jaka kaba la naduh barim ka long kumba da ki 500, 600 snem pateng la pateng. Na kata ka daw long ba ka jingeh jong ngi long ba hangne donkam, ngim pat ïoh ïa kata ka land holding. Na kata ka daw ngi kyrpad ïa ki bor ba dei peit sngewbha ban peit ïa kane khnang ba ngin ïoh ban ïoh kloi ïa ka land holding. Ka jingeh jong ngi ka long ba ynda ngi la leit sha District Council ki pan ïa ka recommendation da u Sordar na u Doloi. Ka jingeh ka long ba na ka liang u Doloi um ai, um patiaw. Te kawei ruh lada u ai, u kynduh marwei marwei, u ong ba u pan da ki dor kiba heh da ki lak ki lak. Kaba lehse na ka liang ki nongrep kim kot bor. Te sa kawei nga kyrpad jur ïa ki bor ba dei peit sngewbha ban peit ïa kane ka kam khnang ba kane ka kam kan kut noh ba khnang u nongshong shnong jong ngi kin rep suk rep saiñ ha kane ka jaka kaba hap hangne Jaintia Hills. Lehse na ka liang jong kine ki nongrep namar ki pisa khun pisa kti na kane ka jaka lehse da ngi duh noh ïa kane ka hok jong ngi nano kin ba ïoh ba mano ban kit khlieh ïa ka ïing ka sem ka jong ki ban pyndap pynbiang ïa ka bam ka dih jong ki. Te na ka liang jong nga sa shisien ma nga kyrpad ïa ka bor ba dei peit sngewbha ban leh kloi ïa kane ka kam. Khublei.